Step kaba bha ïa phi ki hep barit baroh ha ka kyrteng kaba thiang tam eh jong u Nongpynim jong ngi u Jisu Khrist. Nga pdiang sngewbha ïa phi sa shisien pat sha kane ka program kaba kyrpang ïa ki hep ki barit. Ba ngi ngeit ba U Blei kumba u la kyrkhu ïa ngi ki long taïew kiba la leit, un kyrkhu ïa ngi ruh mynta ka sngi. Hashwa ba ngin ïaid shakhmat, to ngin ïa ai katu ka jingpynbna. God is good. All the time. And all the time. God is good. Blei long babha. Man la ka por. Bad man la ka por. Blei long babha. To kein mynta nga kwah pynphai sha ki paralok jong phi sha ka diang sha ka mon, wat khublei, ym shah ban khublei ha mynta, hap leh kumne. Oh, namaste. Namaste. U Blei kyrkhu ïa phi. Namaste. Blei kyrkhu ïa phi. Phai kein sha ka diang. Oh, namaste. Namaste. Blei kyrkhu ïa phi. Blei kyrkhu ïa phi. Ngi hap ban leh kumto mynta namar ym shah shuh ban khublei. Ngan ym hikai thap kti ïa phi mynta ka sngi, hynrei ngan hikai ïa phi ban ñiah kulai. Phi kwah ne em ban ñiah kulai? Hooid. Katno ngut na phi phi la ju ñiah kulai? Ma nga. Ade ki don pleng ki khynnah kiba la ñiah kulai. Hynrei ngan hikai ïa phi ha kawei pat ka rukom mo. Peit phi hap ban leh tang kumne kaba suk bha. One, two, three. One, two, three. One, two, three. To ngin ïa ïeng kein, ngin ïa pyrshang. One, two, three. One, two, three. One, two, three. Sa shisien. Ta, la nang em kumto. Kaba ar pat de peit kumne. Lada nga ong water, phi hap ban leh kumne. Water. Lada nga ong people cheering, phi leh. People cheering. Lada nga ong seasick, phi leh kumne. Bleh. Seasick. Bleh. Seasick. Bleh. Lada nga ong hurdles, phi leh kumne. Hurdles. Leh biang hurdles. Lada nga ong double hurdles, phi leh arsien ha. Double hurdles. La nang em? To ngin pyrshang water. Seasick. Bleh. People cheering. Hurdles. Double hurdles. To. Ngin leh kumno, ngin ñiah kulai artat bad phi sngap bha ïa kaba ong ma nga mo. Ready em? Hooid. Ta. Khapbrip ki khmat kein, mutdur phi da ki kulai mo, nga dei boss jong phi. Khapbrip kein ki khmat jong phi baroh. Wait. Leh kumto. Water. Ïaid biang. Seasick. Bleh. People cheering. Hurdles. Double hurdles. La nang em? To ki hep ki barit, nga ngeit kiba don ha ïing, kiba peit TV ruh, nga ngeit phi la ïeng, te kyrpad kiba pat ïeng phi ïeng mo. Ngin ïa leh lang mynta ha kajuh ka por, ngin leh noh kham stet mo. Ready em? Hooid. Ngam ïohsngew. Hooid. Kiba don ha ïing, ong eh hooid. Hooid. Oh, tang nga la ïohsngew. Ready em? Ta, wei, ar, lai. Water. Seasick. Bleh. People cheering. Hurdles. Double hurdles. Yeah, thap kti kein ïa lade. Yeah. Sngewbha ban ïashong kein hep barit baroh. To shuwa ba ngin ïaid shakhmat, ngin ïa leit sha U Blei ha ka jingduwai ba nga kyrpad ïa phi. Phin sngewbha ban khapbrip ki khmat jong phi baroh, buh ki kti kumne, ngin ïa buh ha ka jingduwai. Jisu ba ïeit, shuwa ba ngin sdang kane ka program, namar ki hep ki barit kaba ka balang jong me ka la pynkhreh, ngi duwai ba men ban kyrkhu ïa ngi. Khnang kiei kiei baroh kaba ngin ïoh pyndep kan long ka jingkyrkhu ïa ngi lang baroh bad ka burom tang ïa me hi keiñ. Ïalam ïa ngi lyngba kane ka por, pdiang jingduwai namar U Jisu ngi pan kine baroh. Amen. Bad ha kane ka por ngan aiti noh ha i Miss Evancy bad i Babah Wankit kin ïalam ïa ngi ïa ki katto katne tylli ki chorus kaba ngin ïa rwai. The wise man built his house upon the rock. The wise man built his house upon the rock. The wise man built his house upon the rock, and the rain came tumbling down. The rain came down and the floods came up. The rain came down and the floods came up. The rain came down and the floods came up, and the house upon the rock stood firm. The foolish man built his house upon the sand. The foolish man built his house upon the sand. The foolish man built his house upon the sand, and the rain came tumbling down. The rain came down and the floods came up. The rain came down and the floods came up. The rain came down and the floods came up, and the house upon the sand fell flat. So build your house in the Lord Jesus Christ. So build your house in the Lord Jesus Christ. So build your house in the Lord Jesus Christ, and the blessings will come down. Blessings come down as your prayers go up. The blessings come down as your prayers go up. The blessings come down as your prayer goes up. So build your life on the Lord. Ngi ai khublei ïa Miss Evancy bad i Babah Wankit na ka bynta kata ki jingrwai kiba sngewtynnat bad nga ngeit phi la ïashim bynta lang baroh. Ha kane ka por ngin ïa poi noh mynta sha kaei kaba U Blei u kwah ban kren na ka bynta jong ngi ha kane ka por. La long ready ne em ban sngap? Hooid! Ready ne em? Hooid! Nga don ki jingïathuhkhana, oh, kiba sngewbang bha. Ki don ruh kiba long ma bha, oh, ba ma bha kata kata. Tangba ba best pat de. Ha, phi dei sngap bha ne em? Hooid! To shuwa ba ngin ïaid shakhmat, ngin ïaleh shuwa ïa ka memory verse. Bad kaba suk bha ka memory verse mynta ka sngi. To ha kane ka por ngin pule memory verse noh kein, bud nadien jong nga, 1 Samuel. 1 Samuel. Lynnong kaba 15. Lynnong kaba 15. Dkhot kaba 22. Dkhot kaba 22. Ha khmih kaba kohnguh. Ha khmih kaba kohnguh. Ka kham bha. Ka kham bha. Ban ïa ka jingkñia. Ban ïa ka jingkñia. Ong biang, ha khmih kaba kohnguh. Ha khmih kaba kohnguh. Ka kham bha. Ka kham bha. Ban ïa ka jingkñia. Ban ïa ka jingkñia. Ong biang, ha khmih kaba kohnguh. Ha khmih kaba kohnguh. Ka kham bha. Ka kham bha. Ban ïa ka jingkñia. Ban ïa ka jingkñia. Ban ïa ka jingkñia. Tang lai tylli ha. Mo leh biang kein tylli, ym dei pynduh kynmaw. Ha khmih kaba kohnguh. Ha khmih kaba kohnguh. Ka kham bha. Ka kham bha. Ban ïa ka jingkñia. Ban ïa ka jingkñia. Hala, to ong biang shisien, 1 Samuel. 1 Samuel. 15:22. 15:22. Ha khmih kaba kohnguh. Ha khmih kaba kohnguh. Ka kham bha. Ka kham bha. Ban ïa ka jingkñia. Ban ïa ka jingkñia. To ngin ïa khapbrip ki khmat jong ngi, mo ngin pyrshang ban ong lyndet, kiba don ha ïing ruh kin ong ryngkat i pastor lyndet mo. No cheating, whatever pito mo. Ready em? Ngin ong naduh 1 Samuel. 1 Samuel, lynnong kaba 15, dkhot kaba 22. Ha khmih kaba kohnguh, ka kham bha ban ïa ka jingkñia. Mynta ong sa ma phi, mynta la ïarap pastor, mynta ong sa ma phi. Khapbrip mo, du ba la concentrate. Wei, ar, lai. 1 Samuel 15:22. Ha khmih kaba kohnguh, ka kham bha ban ïa ka jingkñia. Excellent! Te ngin thap kti tang ban hikai kumne, thap kti pastor. Lada nga ong round of applause pynleh kumne. Round of applause! Mo, round of applause! To ki, thad ka met la jong, ong ri nga triem nga. Ri nga triem nga. Very good. Te mynta ka sngi nga kwah ba ngin ïa poi noh sha ka jingïathuhkhana, ba nga kwah ban ïathuhkhana shaphang jong i langbrot ba la jah noh. Ïa i langbrot ba la jah noh. Phi nang ban pah langbrot? Phi pah kumno? Ong bha? Ki langbrot. Tang ba i long ba kumno? Ba la jah noh. Phi kwah sngap ne em? I don ine i langbrot. Bad ine i langbrot im don kyrteng. Te ngin ai kyrteng noh i. Tommy. Ïa? Tommy. To i khot. Langni ne. I khot i Tommy phi, to i Tommy mo kham suk bang. I langbrot iba kyrteng i Tommy. Ine i Tommy i sah lang bad i mommy jong i, bad i papa jong i, bad ki men para jong i, hapoh ka jingri jong une u mama. Phi ïa tu ka dur, phi tu mama pun jaket tu, jong tu mama. Bad ngin khot ïa u ruh ei. Bad u Maheh, Maheh. Maheh, to u Maheh, mo, ngin ong ïa Maheh. To, i Tommy bad mommy papa ki sah ha ïing jong Maheh. Ha ïing jong no? Maheh. La kynmaw em mynta? Ha ïing jong Maheh. U Maheh man ka por u ju sneng ïa i Tommy bad ïa kiwei pat ki langbrot, u ong, "Ei, wat ju ïashang ho sharum shaneng, wat ju leit ho shane shatei, wat ju leh kaba mon ho, namar ba shu don u sing shane shajan ïoh u wan ban bam ïa phi." Ki ong, "To, to, to," baroh ki ong, "To, to, to." Mo, dei sien ka ktien jong ki langbrot, "Me, me, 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 me." Ki leh mynta, "Me, me, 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 me." Ha. Hynrei ha kawei ka sngi, une u Maheh u la ïalam ki langbrot jong u, don 100 tylli. U la ïalam kine ki langbrot jong u ban leit bam phlang sha lum. Ynda la poi sha lum, i Tommy i don ka jinglong kaba kham long naughty khyndiat, ba kata ka long ba kwah ban leh beit la ka jong ka mon. Bym treh ban sngap ba ong Maheh. Ba kumta ynda la poi sha lum, peit te ka dur phi ïa em, im treh ban ïadon hajan Maheh, im treh ban don hajan mommy papa, i leh la ka jong, ïoh nga te la ka jong, nga la ka jong beit, ïoh ïa nga man kata. Kaba dang ïaid kumta la ka jong phi tip jia ïa u. Hangta ha lum kynsan kynsan la wan mih u sing. Ïa em u sing, u pah em u sing. Adi la klet ne hikai pastor kumno? Bat ka kti ha khmut. Pah biang. I sngewbha em? Wan u sing. Ha? Une u sing. Une u sing ka jingthmu jong u ka long ban wan bam ïa ka langbrot kyrpang i Tommy iba don ha kata ka jaka. Ha? Iba don hajan jong u. Bad la Tommy la ïohi u sing ba u la wan hajan, i la tih, dik, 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 ka mynsiem jong i. Dik, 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 dik. Bad phi tip i leh kumne, i pyrta jingïarap. I ong, "Ïarap, ïarap, ïarap, ïarap. Bachao, bachao, bachao. Mor gaya, mor gaya." Kumta i phet. Maheh, lem bad kiwei pat kiba ap langbrot, ki la ïohsngew ïa kata ka jingpyrta jong i Tommy. Bad kumta kumta ki la leit noh hi sha kata ka jaka ba don Tommy, phi tip ki la leh kumno, ki la rah da ka jri, peit ïa ka jri. Em? Ki siat ïa uta u sing. Ptuk! Dei na. Dei na khlieh u sung. Wup. Siat ïa u sung. Ptuk! Beit na ka jri. Beit shna pesta basa. Siat ka jri. Ym dang uta u jri, nangta ki leit shim sa u dieng. Ki tied ïa uta u sing. Ptuk, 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 ptuk. Ki tied ïa uta u sing. Uta u sing u la tieng, u phet noh nangta. Phet noh nangta em, um te, um nud shuh. Bad kumta, ynda u la phet, u phai biang tad u ong, "I'll be back." Ih, ka mut ïa ka Khasi, ka mut ngan sa wan pat. So tieng ne. U Maheh u la ïalam noh ïa i Tommy sha i mami jong i, bad u la ïathuh ïa ki ba la jaw, ong, "Wei, ni Tommy te shang palat phi, peit sa la jan bam u sing." I mami jong i la mai, "Kano sing la ong ïa phi, wat ju leit kumto kumta." Ha, la ong kano sing. Tommy la tieng ba la ïa, "Mama, mami, mama, papa, ngan ym leh shuh. Ngan ym leh shuh, mama, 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 ngan ym shang shuh, ngan ym shang shuh." Ïa ngan sa kynmaw beit. Ki mei la dom. Wei, ju balei shuh. Tang shu balei biang. Ai dong di. Phi sngew em? Da. Te ki por ki la nang ïaid, ha kawei pat ka sngi u Maheh u ïalam biang ban bam phlang ïa ki langbrot baroh kynthup i Tommy. I Tommy pat i la klet ïa kaei kaba dep ban jia mynshuwa. Phi tip i leh kumno? I ïaid biang la ka jong. Ïoh nga thait leit bad jong i mami, ïoh nga thait leit bad jong daddy, ïoh nga thait leit bad ki paralok ki jong nga, ïoh ngan ïaid la ka jong, i ïaid la ka mon. Bad kaba nang ïaid, nang ïaid, i la poi sha pdeng jong ka khlaw. I poi sha pdeng jong ka khlaw. La sdang sa ka dum. I la jah lynti, im tip shuh shano ngan ïaid, shano ngan phai dien, shano la. La sdang sa ka tieng ka. Ba kumta i ïaid, i ïaid, i ïaid. I la jah lynti. Haduh i la poi ha kawei ka jaka ba long riat. Peit kane ka dur phi ïa. Jaka ba long riat. Ïoh la kut nangne. Shano ngan ïaid kane ka riat nangne tang sa or sa ïap. Hangta te u leh kumno? La wan ka jingtieng. I la tieng. I leh kumno? I ïam. Trai kumno ki ïam ki langbrot trai? Kumno? I mat kumta ba pa ini ba ba hangne. Meh! Meh! Te leh baroh ba don ha ïing ruh. Meh! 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 Leh baroh. Meh! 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 Leh shisien. Meh! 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 Ïam hangta ni, mami, mami, papa, papa. Lehse pat langbrot na. Mei, mei. La ïam hangta. Iwa tang ba ym don ba lah ban ïarap ïa i. Katba i dang ïeng hangta halor riat, kynsan re kynsan, kumno re kumno, i or hangta na riat. Ai nguh ïa U Blei. I khlem hap shuh sha pdeng riat, i sa kut na tang ha shiteng jong ka riat. I sa kut hangta. Hangta lei lei shuh te la nang tieng shuh shuh. I ïam kham jam shuh. Ïarap, bachao, bachao, ïarap ïa nga. Mei, pa. Khot jaka pat tang ba ym don ba ïohsngew. Sha ïing pat, phi tip jia aiu? Sha ïing jong u Maheh. U Maheh pat u dang set ïa ki langbrot jong u baroh. Kynmaw nga la ïathuh ïa phi u don katno tylli? 100 tylli. U la ñiew iwei hadien iwei. One, two, three, four, five, six, seven, eight, 99. Sa kut tang 99. Ri ja iwei kumta. U phah mih biang ïa baroh, u ong ïa bakla ñiew. U ñiew biang da poi 91, 92, 93, 94, 96, 97, 98, 99. Ri tang 99. Shano iwei? Ynda la wad, ja mano? Tommy. Tommy. Ah, u ong. Nga la tip te, itu beit hi Tommy sa ja. Ah, na ba shang tu, namar nga la ong ma ju leh bym ju kohnguh ïa nga. Phi tip u leh kumno u Maheh? U khang tala noh, pynskhem bha ïa ka gate jong kita kiwei, un ym shah shuh ban mih mano mano, u shim ka jacket ka jong u, em? Katu ka jacket te ba long ïew ïew ba don jingtap na khlieh kumto, ka long ka hood kumno, u leit em, u shim torchlight, u shim kane ka dieng, u leit ban wad. U ïaid sha khlaw u pyrta, "Ko Tommy!" Tommy ym ïohsngew. "Tommy!" Ym ïohsngew. "Tommy!" Ym ïohsngew. "Tommy!" Ym ïohsngew. Pyrta jam la set rnang ruh, ah, "Tommy!" Ym ïohsngew. "Tommy!" Ym ïohsngew. "Tommy!" Ym ïohsngew. Na, ym ïohsngew shuh. Hynrei katba u dang ïaid, dang ïaid, dang wad, hynrei u khlem lap ïa i. I Tommy mynta i don haei? Ha shiteng jong ka riat. Riat. Kynmaw em, la sa kut tu dieng. Bad katba i dang shong hangta, i la sngewsih, i la ïam, ïa ni ka jinglong bym kohnguh ka jong nga. Katba i dang sngewsih hangta, kynsan, kynsan, tip, sngap bha kane, ba maw bha kane, ni te ba maw bha. Kynsan, kynsan, u shu ïohsngew beit ba don ba rah ïa ka kti. Da ka kti bad ba rah ïa ka met jong i shalor. Bad ynda la i khabrip kata ka por, kein mar ba stan kumto, ba sei nangta napoh riat, em, ïa te mano mano da i la ïoh sing, la ïoh ba sing, la ïoh ba sing. Ynda la peit ïa ka khmat i, i dei ka dur, i no, ka dur jong no? Maheh. Jong Maheh. Mar shen i ka dur Maheh, te bi leh no? Eh, i rwai na. "I'm alive, I'm alive, I'm alive. Yeah, I'm alive." I, "I'm alive." Te ba ka mut ïa u, "Nga dang im, nga dang im, nga dang im." Bad kumta i dem hi Maheh. Oh, Maheh mar shen i, Te u la mai hi khyndiat, ong peit Tommy peit mo, nga la ong phi wat ju leh, hynrei phi leh te. Ba kumta u la kdup ïa i. Peit tu ka duri ïa, u la kdup ïa i. U ïalam ïa i sha ïing. Poi suk noh sha ïing. Bad naduh nangta Tommy sa long noh i khynnah ba tipsngi. Sngewtynnat em jingthoh khana? Hooid. Te ngan kylli ïa phi, ka jingkut ka dei sad ending ne happy ending? Happy ending. Kumno? Happy ending. Happy ending. To ngin ïa sangeh noh hangne, ba nga kwah ban kylli jingkylli ïa phi. Kaei ka jinghikai jong ka jingim jong i Tommy na ka bynta jong ngi? Kaei kaba i Tommy hikai ïa ngi? Number 10. Ban dei ban kohnguh. Ba kumno? Ban dei ban kohnguh. Ba ngi dei ban kohnguh, hynrei ngin sa ïoh ai nong. Don artylli ka jinghikai. Number 1. Ngi dei ban long kiba kohnguh. Ong lang baroh. Ngi dei ban long kiba kohnguh. Ong biang shisien. Ngi dei ban long kiba kohnguh. Ong biang shisien. Ngi dei ban long kiba kohnguh. Ka jingkylli pat ka long, ngi dei ban kohnguh ïano? Ïa ki kmie ki kpa. To, nangta ïano de? Ïa u Jisu, nangta de? U Blei. Ïa u Blei, nangta de? Nang don shuh? Ïa kiba la heh de. To, sngap, ngan sdang kumne. Ngi dei ban kohnguh ïa ka ktien ka jong U Blei. Ha, ïa ka ktien ka jong U Blei kaba dei ka Baibl. Ha, ha ka Baibl la ïathuh ïa ngi ba ngim dei ban tuh, phi shu tuh ne em? Em. Ha? Em. Ta. Ka Baibl ka hikai ïa ngi ba ngim dei ban ïa bishni, shu bishni ne em? Em. Shu bishni khyndiat khyndiat shipara de, bishni nga tip, nga tip. Nangta ka Baibl ka hikai ïa ngi ba ngim dei ban thok, shu thok ne em? Em. Shisha seh. Shi dang i por shi thok de namne. Kynmaw wat ju thok ha, ngi dei ban kohnguh ka Baibl. Ka Baibl ka hikai ïa ngi ba ngi dei ban pule Baibl, phi pule Baibl ne man ka sngi? Hooid. Ta, phi dei ban pule Baibl man la ka sngi. Te kumta ngi dei ban kohnguh ïa ka ktien ka jong U Blei. Ngi dei ban kohnguh ruh, ong ka ktien jong U Blei, Ephesus lynnong kaba 6 ka dkhot kaba nyngkong. Ko phi ki khun, to kohnguh ïano? Ïa ki kmie ki kpa. Phi kohnguh ne em ïa mami papa jong phi? Hooid. Shisha. Shi don ki khynnah em ki bym ju kohnguh ïa mami papa. Ki ong hooid hooid tang ma kim ju kohnguh. Don iwei i khynnah da la ong mami papa khreh kot noh, tang shu ong khreh kot noh, la leh dukhi. I kyrdem kjat noh. Dum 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 dum. No ba shi leh na pdeng jong phi, shi don ba leh kumta. Shi don ki khynnah em ju kohnguh mami papa da la ong wat leh seh, leh khnang pynban. Don em. Shi don ki khynnah pat de ki bym ju kohnguh mami papa, shi leh kumno? Shi ong thied seh mami katei, thied papa, mami ong em, nai pat thied mynta, nai pat thied, nai sa thied pat. Kwah shi kwah, kwah shi kwah, dam ïoh. Sa ka ïa ma de. Ai de! Thied, thied. Mano ba shi leh kumto, shi don em? Kynmaw ngi dei ban kohnguh ïa ki kmie ki kpa jong ngi. Mynta lei mynta por lockdown, nga ngeit phi shong ha ïing bad i mami papa, phi dei ban kohnguh ïa i, ïarap kam ïa ki, ïa sngewbha. Ha. Na kohnguh da ong ki khreh kot, khreh kot, da lehkai, lehkai, ha. Dei ban long kiba ki ong, wat ktah ïa ka phone, wat ktah ïa ka phone. Shi don ki khynnah em, nga shi tip te nga. Ki kwah beit ban lehkai ka phone jong mami papa. Long wat ktah ruh ki leh beit. Da ki nang step sha ban khie mami papa ki leh shim ka phone ki lehkai. Ta daw, dei ban kohnguh. Mo, kohnguh ki kmie ki kpa. Nangta ngi dei ban kohnguh ïa kiba la rangbah ruh. Mo, ngi dei ban kohnguh ïa kiba la san rangbah. Te kumta ka hikai ïa ngi. Kaba nyngkong ka long kumno? Ba ngin long kumno? I Tommy hikai ngi ba dei ban long kumno? Kiba kohnguh. Kiba kohnguh. Ong lang baroh, ngi dei ban long kiba kohnguh. Ngi dei ban long kiba kohnguh. Ong biang, ong biang. Ngi dei ban long kiba kohnguh. Ngi dei ban long kiba kohnguh. Ha, ha, ha. Ngi dei ban long kiba kohnguh. Ngi dei ban long kiba kohnguh. Very good. Te phai kein sha ki paralok jong phi sha kadiang sha kamon, ong ïa ki, phi dei ban long kiba kohnguh. Phi dei ban long kiba kohnguh. Phai sha kamon ruh kein, ong phi dei ban long kiba kohnguh. Phi dei ban long kiba kohnguh. Very good. Mo, kaba ar pat de, ka hikai ïa ngi ba ka don ka jingma lada phim kohnguh. Ka bainong. Ka don, hooid, ka bainong. Ka don ka jingma lada ngim kohnguh. Sngewbha. Kynmaw i Tommy, Khlem kohnguh jia aïu? Jingbam mano? U sing. Jingbam u sing. Kynmaw u Tommy, namar ba im kohnguh jia aïu? I jah lynti. Kynmaw ne em? Kynmaw ïa ngi ruh lada phim kohnguh, ka don ka jingmar. Peit kane ka dur ngan pyni ïa phi, phi i ne em ïa ka dur jong ine i khynnah iba ïeng hangne. Peit, i shuh bha. Phi tip ne em dei mano ine? Dei mano ine? Ine i dei i Reuben G Laloo. Phi tip ta Reuben G Laloo lei mano? Pastor, phi dang khynnah ma i. Pastor ruh don i jinglong naughty por dang khynnah em, khlem kohnguh i mami papa. Sngap ithuh khana ïa phi mo. O ithuh briew kan, ngan ithuh ïa phi. Por ba dang rit mami i pastor em, mami jong pastor i ong khreh kot noh. I pastor i ong tang pat long pastor tang por, tang dei Reuben, dang khynnah te mo, pat long pastor. I ong tang khreh kot noh, i rung sha kamra, i khang ïa ka kamra, i mih na jingkhang ïit. I kohnguh ne em? Em, em. I leit kai bad ki paralok sha khlaw ban leit jngi. La shu bang na leit jngi da khlaw bad ki paralok em. I mami da i pyrkhat, i mei jong pastor i pyrkhat ba ai ba i Reuben te i ma i dang khreh kot. Hynrei i Reuben ba dei don shano? Sha khlaw i dang jngi bad ki paralok. Ba katba i dang ïeng bang jngi hapdeng jong ka um ha wah Dinglieng kan. Tip jia aïu? Ot, shu ïohi beit kynsan kynsan ba kata ka jaka ba i ïeng ka long rong saw. Dei la lyngngoh balei dei rong saw kumne mo? U shu da peit, dei namar ba la ot u bilor ïa ka kjat ka jong i. Ïa kem em? Kane ka kjat em, la long ne tang khyndiat la jingdukut noh te kjat jong i. Ni mar syn i kata ka snam em, ba la mih shibun, la tlot hom, ni sa ïap noh, sa ïap noh. Ki paralok ki la shon shim na um, ki la ïarah sharud, ki la pynphong jaiñ, ki la pyntah du kwai, du tympew, bad du sla ïu ïu pyntah hangta, ym lah ïaid shuh ban leit sha ïing. Ïa kem em? Da la poi ha ïing, ban poi sha ïing ki paralok ki lah ban shu bah da bah. Ki bah ruh, ba sngaid tak dang shuwa mo, ki bah kumto. Da la poi ha ïing ban kiew ban jingkhang ïit ruh ym lah. Namar la pang ka kjat. Hap leit na khmat ïing em, mynta press bell i ha ïing. Ding dong. Ynda la press bell i mih i mei jong i Reuben. Da la mih shabar. Oh, nangta shi phi wan. Ki ong te ki paralok. Ngi wan ong i Reuben. I ong Reuben. Reuben don ha ïing te khreh kot. Em san. I khlem khreh kot. I wan shang bad ngi. Sha khlaw wan jngi bad bilor la ot. Ïa kumta seh. Kumta seh. Ba kumta phi tip leh no, sa phi tip phi. I leit shim ïa uwei no ba lah ban tip. Ding na. U dieng, ha. Ym dei dawai, u dieng. Nangta, ynda leit shim u dieng, sa wan lam sha ïing, shi dieng ar dieng ïoh ptak, ptak, ptak. Em ïoh na met, na met jong i. Bad hadien kata, yn sa tah dawai. Phi kata ka dei ka bainong. Balei ot u bilor, namar ba long khynnah ba kohnguh, bym kohnguh ma nga mynshuwa. Bym kohnguh. Bym kohnguh em. Mynta te naduh kata ka jingjia nga la kohnguh beit, nga la kohnguh beit mynta te. Nga kohnguh ïa U Blei, nga pyrshang ban kohnguh ïa i mei papa, nga kohnguh ïa baroh. Hynrei mynshuwa te em. Mo, te kumta ka don jingma haba ngi long ki khynnah ki bym kohnguh. Peit ha, peit ïoh ot bilor ïa phi ruh da phim kohnguh. Mo. Phi kynmaw ne em te ka film Lion King? Phi la peit em Lion King? Te por ba ngi peit Lion King, phi kynmaw ne em don te ka bynta kaba i Simba, i paralok Simba ba dang rit? Nala. Dei, ki ïaleit sha tu ka jaka ba don te ki hyenas. Dei ne ym dei? Ynda la poi tu peit tu ka dur hi em, ki mut ban bam ïa i. Dei ki mut ban bam ïa i. Ïoh kem em? Phi tip balei ki mut ban bam? Balei ki poi sha tu ka jaka? Dei namar i Simba i kohnguh? Em. Mufasa, u kpa jong Simba u la ong wat ju leit sha tu. Tang ba i Simba i kwah ban leit ïa. I leit beit em sha tu. I kwah leit beit sha tu, bad dei na ka daw ki la jynñiuh bam ki hyenas ïa i. Ïa ka sngew em? Bad ka jingbym kohnguh bad dei na ka daw, u Mufasa u ong kumno da ka phareng. You deliberately disobeyed me. Phi la leh khnang ban ym kohnguh ïa nga, u la dom palat u Mufasa. Ïa sngew? Ha, kumta kynmaw lada ngi long ki khynnah ki bym kohnguh, ki don ki hyenas kiba lah ban bam ïa ngi. Sngew ne em? Ba kumta ka jinghikai ïa ngi ha kane ka step ka long, ngi dei ban long ki khynnah kiba kohnguh. Ngam ïohsngew bha te. Kohnguh. Kohnguh. Ngi dei ban long ki khynnah kiba kohnguh. Ki khynnah kiba kohnguh. Ha, ngin long ki khynnah kiba kohnguh. Ka ktien jong U Blei mynne ka ong kumno? 1 Samuel 15:22. Ha khmih kaba kohnguh ka kham bha ban ïa ka jingkñia. Te kumta haba kut mynta ka sngi jong ka jingïaseng, ong ha lade, Jisu ïarap ïa nga ba ngan long noh khynnah iba kohnguh naduh nangne shakhmat. Ngan kohnguh ïa mei ïa papa, ngan kohnguh ïa kiba halor jong nga, ngan long khynnah iba kohnguh. Phin neh ne em ïa kata? Hooid. Tang ngin ïa duwai bad i pastor kein, buh ki kti kumne baroh. Khabrip ki khmat, wat peit tuh, ei, wat don peit tuh. Khabrip ki khmat. Khabrip ki khmat. Ta. Bud na dei i pastor mo. Ong Jisu ba ïeit. Jisu ba ïeit. Ngi ainguh ïa me. Ngi ainguh ïa me. Ba me long. Ba me long. U Blei jong ngi. U Blei jong ngi. Ngi pan map na me. Ngi pan map na me. Hateng hateng. Hateng hateng. Ngi long kum i Tommy. Ngi long kum i Tommy. Bym ju kohnguh. Bym ju kohnguh. Ai bor ïa ngi. Ai bor ïa ngi. Naduh mynta ka sngi. Naduh mynta ka sngi. Ngan long noh. Ngan long noh. I khynnah. I khynnah. Ba kohnguh. Ba kohnguh. Shong ha ka dohnud ka jong nga. Shong ha ka dohnud ka jong nga. Ha kyrteng. Ha kyrteng. Jisu. Jisu. Pan kine baroh. Pan kine baroh. Amen. Amen. To U Blei un kyrkhu ïa phi ba phin long noh ki khynnah kiba kohnguh mo. Te kumta shuwa ba ngin sa peit iwei i video, ngan sa pyni ïa phi ban peit video, ngan kylli jingkylli shuwa ïa phi mo. Ba ka jingkylli kaba nyngkong ka long, i pastor hikai shaphang kaei mynta sngi, shaphang jong no mynta? Shaphang Tommy. Tommy. Tommy, dei i langbrot iba la jah. Jah noh. Balei i jah noh? Namar ba i long ba kohnguh ne bym kohnguh? Bym kohnguh. Kaei ka jinghikai ïa ngi? Ngi dei ban long kiba kohnguh. Ka don ka jing aïu? Baina. Ka jingma. Ka jing aïu? Baina. Jingma. Baina. Ka baina haba ngi long ki khynnah ki bym kohnguh. Phi kular ne em ban long ki khynnah kiba kohnguh? Kohnguh. Kular em? Hooid. To U Blei un kyrkhu ïa phi, to ngin ïa peit ine i video ban pynitynnad na ka bynta jong phi ki hep ki barit. U Blei un kyrkhu ïa ngi. Ngi la poi sha ka bynta kaba ngin pynwai noh ïa ka jingïaseng ka jong ngi. U Blei un kyrkhu ïa phi ki hep ki barit ba ngin long noh ki khynnah kiba kohnguh naduh mynta ka sngi. Mo, ngin kohnguh ïa U Blei, ngin kohnguh ïa ka ktien jong U Blei, ngin kohnguh ïa i mei i papa jong ngi, ngin kohnguh kiba halor jong ngi. Mo, U Blei un ïarap ïa ngi. Ngin pynwai noh ba ngan kyrpad sa shisien ïa i Miss Evancy bad i Sir Wankit kin sngewbha ban ïalam ïa ngi kawei ka jingrwai, bad hadien kane ka jingrwai ngin sa ïa duwai ka jingrwai Trai bad ngin sa ïoh pdiang ïa ka jingkyrkhu pynwai. Ki khun na Salem, ki khun ki lam sha U Jisu, ki synran te kim shah kim wan, ki bynta ruh ïa ki. U Jisu Kynrad u ïohi, u peit sngewbha u ong ha ki, shah ïa ki khynnah ba kin wan ha nga. Ngan shim kum ïa kita ban kuduk ha ka shadem, ngan long nongsumar ïa ki ruh, wat bynnoh te ïa ki. Ha nga ki dohnud te kin ai, kin shong ban pia ha ri jingshai. Shah ïa ki khynnah ba kin wan ha nga. U sngewbha U Jisu u khot sngewbha ïa kita, bun hajar pynban ki dang sah, ka nam jong u kim tip, kim pat ithuh ka ktien U Blei, kim pat ïohsngew ka ktien ai ei. Shah ïa ki khynnah ba kin wan ha nga. To, ha kane ka por ngin pynwai noh, ngin ïa leit lang ïeng, ïeng lang baroh kein ki hep ki barit, ha jong ki ïing ki jong phi ruh ïeng, buh ka kti kumne, khabrip ki khmat baroh, ngin ïa duwai lang ka jingduwai Trai, ba ngin ïoh pdiang ïa ka jingkyrkhu pynwai. Khabrip ki khmat, wat nym peit, ai, nym peit na ïeng, ai, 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 wat peit to shuh, to khabrip kein, ha, Ko Kpa jong ngi kumba ha bneng, long bakhuid ka kyrteng jong me, wan ka hima jong me, long ka mon jong me, ha khyndew kumba ha bneng. To ai ha ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi ka sngi. To map ïa ngi ki ryngkang jong ngi kumba ngi map ïa kiba sniew ïa ngi. To wat ïalam ïa ngi sha pynshoi ruh, hynrei sumar ïa ngi na ba sniew. Namar ka jong me long ka hima, ka bor bad ka burom ruh ha la katta. Amen. Ka jingaiei jong U Jisu Khrist, ka jingïeit ba U Blei U Kpa, lem ka jingsyllok kaba thiang pynshait bor Mynsiem Bakhuid, to ryngkat bad phi ki hep ki barit baroh, to lem ryngkat bad ngi lang baroh ki kmie ki kpa, to lem ryngkat bad baroh ki bangeit kylleng satlak ka pyrthei, naduh mynta sha ta bymjukut ruh. Amen.